Shubor na Khlem jong Nongtrei Hima. Ki Nongtrei casual employers ki batre hapo ka office jong ka district medical health officer West Khasi Hill hapo kalama jong ka West Bat South West Khasi Hill progressive health worker kilai por ba hapo jong Bnai naiwing arjar arpuwei ka sarkar jela lembaga tanat badepej kade ban plat no ya ka Tulop ka jongki hakaba mentala sipho Bnai nadu Bnai match hadu menta kimsem lapat yo ya ka Tulop. Habakran berkina untuk kubor ke Kongkerlin Marwen, Presiden jongka West Bat South West Khasi Hill Progressive Health Worker. Kalau baka union ke penpau ke Jingïakhih ke bajur, ya kena ke Jingïakhih ke bakum ki Nongtrei casual, kimat bat ya kendo ke balak tak sisa ya ki. Halor ke Jing bompat yo ya ke Tulop menta la sipho Bnai kala penpau dak baong. Habang ibudin ru nyimsam la sutu. Habang ibudin ru nyimla sutu syu. Habang ilej seselong sya DHS ki ong kadon sya finance bat na finance kila pelat Henry ngimtip bat lap sya kadon bat lano kan poi ka Tulop ru ni kwa ban penpau we ki Jingïakhih bangi mat mang la ka por sapang ka Tulop jangi casual te habang i bot din menta sya chi sya ki Bnai ki baladat nim su thu shu bat nim la shu ban bot din hai ka poi kan ka Tulop jangi habang ilej seselong support DHS ki ong ba na po finance kila pa support finance Henry nda kila po finance nyimlap shu hai ka don kata ka Tulop jangi te menta ka Jingïakhih ka jangi kalong ba nyimban se ba ni kerpat na keyboard ba halor ni keyboard ba halor ba kin belaj ka Tulop jangi ka Jingïakhih set Tulop jangi casual employees support ka health department Austin ka along sipho Bnai kenthe ni nadu Bnai ma chadu menta ka jan sipho Bnai te ngi nakalian tu ki casual ni kerpat lagi bor ki bahalor bakin sung bahaban pelat no ya kan ni ka Tulop ka badang sa ngadu umat chadu menta bat ka wei no ka jing kerpat ju kalong ba sapang ge area nama ka jing penslam ban sewi ka Tulop ju ki casual kat kum ka an payment jong ka wages a khat khandai lai phun reu bat ka minimum wages khat khandai sau phun reu Lada ki penslam hapo jong kita katum kanikaan ngidi banyo ya ka area te Henry baman la ka por ngi sha slam ka jingyo jingi ka simpor be ki Bnai bengin yo ka Tulop Henry hadu kini kisi nimpat don kata ka jingyo ban ya keren ya lo kata ka area te ngi dawana ki bojo ka bahalo jong ki bahalor bakin pen step no khamtam ya ka regularization kumpa i minister joga tanat ka kot ka khia ila keren hapo assembly ha kini ki Bnai hakan ka assembly badang syudap union ka kerpat balada ki board ki bahalor kim pen snap yakini ki Jingïakhih jeng ki casual employees ne ki casual workers ni ai por hapo jumta Bnai lada ka ki board ki bahalor kim patiau kim pen snap yakiti ki Jingïakhih jengi nim bansi bangen shim de ki lenti ki Jingïakhih ka bakham kat kum ka reduce charo pagba